Hello paralok ba ïeit jong i Bah Anil, te kumno phi long, phi sia baroh hoi? Te hoi, ha kane ka video ngan pyni khyndiat tak kumno ban leh reaction video. Te namar ba nga shu i ki briew ki don ba leh reaction video ruh kein. Te nga kwah ban pynhikai ïa ki ruh, ngan ai lang ka idea ma kumno nga shu leh reaction video. Bad kumjuh ruh ïa ki sia ki khynnah ki ba thrang ban leh YouTube ïa i ruh ngan ai ka mynsiem na ka liang jong nga. Ngan pynbatai phi sia ma, te ini video long tang barit ha 2 minit 3 minit ei ma. Te ngan shu batai phi sia ïa khyndiat te. Naduh mynne nga la wan shaei shaei, la wan donkam shaei shaei namar ba bun kam ha mynta ki por ba pynbiang na bynta ka concert 30 tarik. Kumba ong ïa phi sia hoi, ka concert kan dei hapoh Mairang. Te ki nongrwai nongtem nongput ruh kin bun bha. Te ba nyngkong eh dup tem DJ ïa kumto, DJ Jaguar. Te hadien kin don kita sia ki nongtem sa kita sia ki dei Light After Dark, Light After Dark ki dei kiba long bapher na bapher kine sia ki nongtem ma. Ki dei ki briew kiba bym long ba don kum ong peit lada nga bakla kren map ïa nga ma. Te kine sia ki Light After Dark ki dei kito ki briew kiba long ba duna ka jingïohsngew, ba duna ka khmat kaei kaei kumto te. Te ngin ai lad ïa ki ruh ban tem ha kane ka sngi. Te nga kwah ban ai lad lut ïa baroh khoit hi kein te ka daw. Te da la dep nangto te in sa wan sa i Maya, i Maya ba i dei napoh Mairang hi ban tem ha kata ka sngi. Te da la dep nangto in sa wan sa mano nangto. Da la dep nangto dup wan George Shadap bad Genevieve hapoh Mairang kin wan hi kita sia. Te dup wan Eddie Lyngdoh, Eddie Lyngdoh dup don bad ka team jong i. Te da la dep Eddie Lyngdoh hadien dup wan sa Wanjop Sohkhlet, Shanam Shanam MP ki jadu. Da la dep Wanjop Sohkhlet sa wan sa i Jesse Lyngdoh. Te Jesse Lyngdoh ruh in wan hapoh Mairang. Te da la dep nangta kin sa don sa lai ngut ki DJ, da la dep ruh i Jesse Lyngdoh ma. Ha ka 30 tarik hapoh Mairang hangtei hapoh Mottirot hangto ma. Te hoi ngin khrung ka, ngin lum ka bai tiket. Balei ngi shim ka bai tiket ka long ba ngi shim ka bai tiket ka long ba ka jingsiew ka la bun bha te. Ka jingsiew ka la bun bha, long ban siew ïa ki artist ruh ki la bun haduh 11 ngut ki, 10 ngut ki artist hap siew ïa ki. Te hadien ba hap siew ïa ka sound, hap siew ïa katu ba fencing ïa katu ka, ïa katu ka jaka. Te ka stall ba shna ïa ka stall ngi ai lad ïa kitu sia kiba don ka wai lade, ka business lade ba kin pyni ha katu ka sngi ma. Kane ka jingleh ini concert ruh em ka dei ba ngi ïarap ïa ki local artist hi bad ngi ïarap ïa ki local business kan kitu ki briew kiba don ka business lade ngi ai showcase lut ïa lade ma. Ym dei re ba ngi pyrkhat tang ïa lade, hynrei ngi pyrkhat lang ïa baroh khoit. Ha kata ka sngi mano ban ïoh ïarap, mano ban ïoh profit lang. Ma ngi ruh ngin ïoh profit, ki local artist ruh kin ïoh profit, ka shnong Mairang ruh kin ïoh profit, kitu ba sah hajan hajan jong ka shnong Mairang haduh Nongstoiñ kiei kiei kylleng kylleng kin ïoh profit lut ma ki. Kin ïoh profit ha kano ka daw, kin ïoh profit long lada ki don ka dukan shitu shitu shajan ki ïoh die ïoh thied ïa ei kumto kin wan namar ki briew kin bun ban wan ha katu ka sngi kan. Tang bok ban bun ban wan te phi sia ruh nga kwah khnang phin ïa wan support khnang ma. Long nai pyni da kata ka jingsngew sarong ne ka jingsngew meng ei ma ban ym leit ban ym wan sha kane ka concert jong ngi ma. Sngewbha nga kyrpad phi sia ba phin ïa wan khnang khnang sha kane ka concert ma. Namar ba ha katu ka sngi ruh long ki briew kiba sah hapoh Mairang baroh khoit kawei te ngin sa lum volunteer ïa ki ba kin long volunteer. Te ma ki ruh ki la ïoh ban trei ha kata ka sngi te ngi la ïoh ban ïarap ïa ki, ngi la ïoh ban ïarap ïa ka shnong Mairang. Long ngi leh kaei kaei long ym dei te ban long profit ban pyrkhat tang ïa lade shimet hynrei ngi pyrkhat lut ïa baroh khoit hi ma. Te hoi te back ngin ïa kren kata ngan sa drop bha ka advertisement na mynta kane ka 30 tarik ba kumjuh ruh i Marangbah bad Kut Freeman ruh kin don kein ban host tu ka sngi. Marangbah bad Kut Freeman ani wan Marangbah ha shnong Mairang da kynmaw lypa. Kitu kiba sah hajan hajan ki Mawmaram, ki Sohiong, ter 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 kitu naduh Mylliem sha Smit sha Bhoi sha Jowai sha sha. Sngewbha ïa wan met ma da phi ïa lad ïa kane ka sngi. Te hoi te kwah batai phi sia te khyndiat ngan shu pyni phi kumno ba ngi shim leh reaction video ma. Kren bha ngan batai bha ma kata khyndiat am ngan batai bha. Te ap khyndiat tang ngan shu leit law jaiñ tang te ngan tah kawei ka face wash te ngan sa ïa sdang biang ïa kane ka video ngan kren phi ma. Ban nang kam ïa une te une u Clinically une de The Science of Skin Care. Peit ma pyni bha ïa phi u dei uto kan. Uto i ne. Te u dei une. Te une une une. To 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 to. Te phi la i tu poh comment su ngan sa buh ka link jong une te ngan shu pyndonkam une. Te hoi te ngan pyni phi sia kumno pyndonkam ma. Te hoi paidbah te kaba nyngkong ne shap eh phi ai da ka um tak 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 te da te sa ñion une u foam. Une u foam, une u face wash foam te phi da ñion une u face wash foam kumto te phi ktah beit jai hapoh ka dur. Wat ai duna re, ai kham kat ban biang ba kan ïoh lut ka dur jong phi ma. Te phi la tah lut pynïoh sha khmut, pynïoh shane shapoh ngap, sha ryndang, shaei shaei baroh khoit. Tah bha kumto ma. Namar ba hangne em ki don kine ki advanced brightness formula, hadien richness of mineral complex, deep hydration of up to 72 kynta, haduh 72 kynta kan pynum, kan pyn brightness, kan pynphuh ïa ka dur jong phi, pyn glow bha ma. Te hooid, ki bun bha hangne ki ingredient kiei kiei ba don hangne ma. Ki don bun bha hangne. Te phi lah ban peit ïa kine ruh da lade lade ma, phi lah ban peit da lade. Te hooid, phi i ba la dep katto mynta te sa jai peit ka dur jong i ba ni la phuh bha dei. Massage ka doh kaei kaei, face and neck to rinse through, tam tam tam, use daily, very effective for removing makeup and for blemish prone skin. Prone skin ki long kum kine, ki don ki prone skin niam. Te hooid kin pynkhuid da baroh khoit baroh khoit ma. Te hooid ngan sa buh ka link jong ni hapoh description, hapoh comments ruh, te sa leit check. Hello paralok, te nga klet ban batai phi sha ba phi lah ban pyndonkam ïa u coupon code jong nga ba phin ïoh 12% discount ma, 12% discount. Une u coupon code jong nga hangne u long CLKNE12. Phin ïoh 12% discount, phin ïoh 12% discount. Ba kumjuh ruh phin ym ïoh ruh ban thied ïa kane ka product na ei na ei ruh, phin ïoh tang na ka website jong ki beit, phin sa ïoh tang na ka link da nga buh ma nga hapoh ka comment. Phin ïoh tang na kane ka website jong ki, kane ka Clinikally. Clinikally, phin ïoh tang na ka website jong ki. Te sa leit thied na hapoh ka website jong ki, te ngan sa buh ka link jong ki ruh hapoh ka comment jong nga, tang ba peit ka dur sha. What a clear man, let's go. Pat na ni peit ni. Ni peit ki screw ni la la ni jingkhang. Tip ni kini jingkhang, ma flop ha ni jingkhang. Kane ka dei ka kamra ba shu leh Bah Nil te hooid. Te kane ka dei ka kamra kumto kan. Te kane wat sngew ei kane namar ba la lum lut kane shu buh kumto. Ïoh shu wan thiah mano mano te shu ki lai tylli kumto shong. Te kane ka dei ka jaka kumto ka long ma. Te kine ki lights don hangne. Te kito ki lights ba pyndait kumto nalor ki la hap lut. Te ngam tip shuh hi la ki don sha ei ruh mynta. Te une u earphone une ba shu leh ba ma nga une u bell ba mano ba kwah sympat ta mo, sympat mynta to jai jai shu man jai jai kren jai jai mynta sngi. Te une dei tu headphone ba shu leh ma nga ma. Te shu buh hangto. Te une u don une u tripod hangne, te une u tripod ne shu buh ka camera hangto. Buh ka camera hangto, pynmeh light nangne kumto jai kumto. Te hadien sa pynmeh ne light ne kumto. Jai tu sa meh te light i, te phi lah ban change ïa ka color ni ruh. Wan kumto, kumto, kumto mo. Te hooid, lada phi sdang ka YouTube, ïa YouTube channel ei ruh, phi hap don beit ka jing investment, ka jingpynlut pisa ei kumto, te phi hap pynlut pisa, phi hap invest long ban phin kiew ei kumto kan. Te kane hangne dei buh umso ei kumto. Te une play button ei hooid, phi hap invest, phi hap pynlut ma ka pisa ei mo na mynta khnang ba phin ïoh kita ki equipments, ki tiar ki tar ban pyndonkam kum ka mobile camera, tu tripod tu ba shu bat kumto te. Itu ka mic u sound ei phi hap leh beit ma. Hynrei ka bynta kong ning shap ei da phi leh YouTube ruh dei. Phi hap shlur na lade, phi hap don ka mynsiem, phi kylli shuwa jingkylli lade hato. Nga thrang shisha ma ba ngan leh YouTube. Hato nga lah ne ngam lah ba ngan leh YouTube. Hato nga lah ready ne em ba ki briew kin da beiñ ïa nga, nga lah ban shah. Hooid, ïa nga ki briew ki beiñ sat ïa nga ki briew te nga lah shah beit mo. Hynrei lah shah beit hooid. Te tang kane hi nga kwah ban ong ïa phi sha ba phin dei ban lah shah beit da la phi leh YouTube. Phi dei ban kiew beit shakhmat, tur beit shakhmat mo, khamtam ïa kine ki khynnah samla mynta nga ai beit ka support na ka liang jong nga. Ngan pynhikai beit ïa phi sha mo kumno ban sdang YouTube, ngan pynhikai beit mo. Tang ba long ngan pynhikai na ka phone ne na ka text ne ngam lah te. Sa tang da nga ïakynduh marpyrshah marbriew ei kumto, da ïakynduh beit ha pyrthei te nga lah ban batai ïa phi sha kan, phi shu kylli ïa nga na Instagram ei. Long kumta kan ngan reply tang ïano kan ha Instagram ruh phi sngewthuh em. Te don bok ba ngan ïoh ïakynduh ïa phi sha ha kawei ka sngi ngan ïoh pynhikai ngan ïoh batai ïa ei mo. Te tang kane hi paidbah mo. Tang kane hi kwah ban ong ïa phi sha namar nga leh ine i video barit ruh khnang ba nga kwah ban ai advertisement na bynta kata concert ba ngi leh bad na bynta ki khynnah samla ba kin ïaid shaphrang bad lada ki don kano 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 ka thmu lane ban leh YouTube ne ban leh kaei kaei ruh. Wat depend than tang na ka government ba phin ong ngan ïoh kam sorkar. Hynrei lada phi don kano kano ka jait kam kaba phi thmu hapoh ka khlieh, buh beit ha khlieh, trei beit shakhmat, ïaid beit shakhmat, phin sa poi beit sha ka thong. Phin sa poi beit sha ka thong mo. Te tang kane hi ngi la poi sha ba kut jong kane ka video, ngin sa ïakynduh pat lashai mo. Bye bye.